Prolog ngako ban tip sepi menta namar babun menta ban nilai kai game barok kilado nama dalek da kau VPN gila ban peli Hendri ban lek kai pat kamlong markanet kai pelat kaping kapoi hadu lai spa saus spa te pej kan ke video jonga tapi kwa ban tip kumno ban lek kai khang bakan long kumju mensua kum ba video lek kai Piswa ban pli ke game jong phi khnang ban lak ban login ke game jong phi please wa VPN jong ka VPN ka ba phila download ban hadin kata pli ke game jong phi pej hang to please wa ke game jong phi sa pej hang to kumno bangale khnang ba phin tip mar ba phini le kai VPN ha kapor ba phile kai game phimla ban le kai mar ka he pelat kaping jong kanet kan poi bit lai spa sa jong bun ba kan long trill 9 bet mo ti ha kapor ba phis dang ban pli persang man ai da ka VPN tang ban long ban pli mo ban login to apa kanet ke slow palat namar ba ka connect da ka VPN kanet te kam long tang ba ban login te kala bait ban le da ka VPN tapi kwa ban tip pej bet kanen adu bas dang sedu bakut mo nanti barok menta kia sin mar ba kam long ka game ban le khai da le da ka VPN kam long mar kanet jongki ka he palat kalong thi kum long ka network tang ba pej yang tumon ngan persang start da ka glass squad bermuda khnang ban pen EP ha kapor balik VPN kalong kum no an ai da ka glass squad bermuda dengan start sampai yang tu perlong tu la dep start stang ban pej yang tu kanet kala position span ruspa tu pej kala rong sau kanet kamlong da pi VPN ak por beli kai te bak swa ka game jong phi disconnect swa ka to ka VPN ka ba phila on sa les biang sa ka game pi ai bet ban bak bet direct to ngala bet ngan bak swa ngan ai swa to ka VPN ngan ai disconnect to kala disconnect mo pe into la de disconnect te bak no ai direct to ka game sa pej hang to ka network kan poi kat no apswa kampat wan mo bangadang subak entam tabrang su op ka VPN pe into kan wan kan san net jong phi prapo new pho sapo to kan net kalawan pe ke to kala poi new pho prapo kunta tatar to kala long ban le kai em ta subha saya rap ban share ki parok jong phi ki membat tip ya kan ka idea ngam nang mo ngasu batai kat bangala da kalong